ko himen ko para ba yid how try Jesus Christ kadba ngila janba yaga jingrakhe yaga sngi jungu Christ sachasin ngidang yoshushu yaga jimpen shai halor ke jinglong jungu Christ lemba kaniga gospel but kumjuru naka kitab Isaya nungya tolopa Badu Paulus bakuit lemba ka shti jungu shaki Thessalonica udam penshai yangi bangimla ballo kristan klam dada kongu yau mensiam bakui ngimla ban pediang yau Jesu klam ka jingtrai kam jungu mensiam bakui hapo jungi ladangi pai shaka gospel mendagasni nios ngo buon giktin kabasho mensiam ngidon jingshai ngidon gaktin saki ngidon gaktin sur but ngidon ru ya anis baptist ubalen bun kie baro habalash kliya ulen bun kie baro henre shim lalen ujisu ulalen ye ki kardan kawakibriyu kimut ben benchet halu jogu hatu melong u Elijah ula ong em hatu melong nongya tulupa ula ong em hatu melong u Chris ula ong em nangda ha kabalen u peni hangi u Chris ha kabalen yalade upenbau hangi ukris u Isaya nong ya tolopa udam peni hangi ya ukris yaga jinglong jong ukris haba ula batai shapang jongu haka kitab jongu minda da kabalen yalade uyanis baptist udam terwa hangi ukris Bad udang ong udon kasur bad udang yo pidiang yaga jingshai henre omde ma u jingshai ulong surngiu ngi baro ngi mlin yaga surngiu haga jingim jongi habang yait haga jingshai haga por shit kasni ne habang yang persha yaga sngi kapau haga ma jongi yaga surngiu Namarba ngiyang haga jingshai, namarba ngiyang haga sngi, kapau yaka surngiu. Henry ngimla banong ngilong ka sngi. Ka surngiu, kabahakama jongi, kahikayengi, ka jingshai kadon hadi. Ka sngi kadon hadi. Ka surngiu, kalaban kering yangi, kalaban penyajan iyangi syagasngi kasker serngiyo kapengan mau iyangi syapangka jingdon jangga jingshai hakaju kadur ka jingdum kapengan mau iyangi kadon ka bor persya ya ka jingdum ka bor persya ya ka jingdum kalong ka jingshai ka jingdum kamlaban sabarabor lada Haka perte tangke jingdum tenginum sautu kaiga jimmur jangga jingdum nengim sautu kaiga jimmur jangga jingshai kadena marba kadon ke jingshai jangga perte ngi kot ya ka jinglong bamdon jingshai haka kerteng jingdum ngi ong badung palat habangi ong wat habangi ong badung palat minda kasngi ngi mud banong kadona jingshai Habangi rong hakano kamera baduna jingshai ngiyong badung palat kabong mud ngiyong syapang jingshai wad habang ngiyong syapang jingdum ngikin mau ayu haga jimmud jongi syapang ga jinggordor jangga jingshai habang ngiyong ngidon haga serngiyu ngim ken kordor iya kata ga serngiyu henry ngikren syapang ga jingshai kaba pelong ban penwandur serngiu hakamajoni
te haba u Yanis Baptist wong ngamde kumda kaba mut udang ong kadon ka ere ka e kaba kam kerpang kabadang wan bad umshim kuwa ban perlong yalade kaba kerau namaru wong ya kie baro kaba Ukraine ya kie baro kaba ule kalong namar ka jingdon jangata ka jingshai namar Ukraine wong ngalong ka sur telich marwe kamla ban pinmi ya ka sur lada ka telich marwe kala ban pinmi sur nginum don bon ki brio babam nang kren ki don telich enre kalam mi sur Tekabamut, omde ashindur, omde utele jongi upinmi agasur. Kadon kai ere kaye, kaba ai bor ya utele jongi ben pinmi sur. Walada pi ang katno ru, kashindur jompi kanum pinmi sur. Lada lang kumta, nginum don bon ki brio, bakelut, badbam nang kren. Tekabamut kasur kamwan na utilich henry kasur wan na kabor met kaba uble ulapo. Yanis Baptist wong ulong kasur haba wong ulong kasur omde mawu tala utlong katlong jangasur kasur kamwan nawu henry kasur kawan na katlong kumba omde mawu ke jingshai kadon katlong bad nangda kawan ka jingshai kaserngiu kapenkan mau yangi bad kahikai yangi banwad ya kalindi shaka jingshai habang yang haka sngi haba pau ya ka serngiu hakamat ngin pai din nangno kami ya kasni teka yalam yangi shaka tolong teka bamod ko himmen ko para ngimlaban sakut hagasur ngimlaban sakut haka Serniu ngimla banlo kiba ong ngade manga tinaga taga daw Yanis Baptist ulong usinran ubaba ulong usinran ubaba ubas ngutu ba ya ka tolong janga jinga aga jingem jong Yanis Baptist ulong unong budu kris ubam ken ya ka burom yalade henry ulapin pai ya ka burom haka pertai kaba menda kalaban don bon jait kisur kibriu ki karen bon jait kisur don bon jait ki tin ke ba kibriu ki karen henry kini ki kintin baro kaba kibriu ki karen kawan na kawe ka tolong bat kata ka tolong kalong u person jangu kris hangne ke jingkerle hawo Yanis Baptist hato melong u kris kaya jimur jang kaketin Chris jimur jang kaketin Chris kalong ba pensule bala pensule jangu play te uam omde manga bala pensule yakaba ukren na marba uta bala pensule ula kerkuyo naga taga daw ngiken mau yaka jingle jingo yaka Maria teisoti ek Elizabeth bad haba kalai kuble yaka Elizabeth iklong hapo jongu ula kinji ula yo jingurku na ubala pensole ula ukris kabamut umlaban no na marba ula yo jingurku na ukris umlaban lo ukris baduang ngamde ukris uba pensole yanga ulam mano ukris te haka jingim jongiru ngila ban yasrim ukris namar ukris u pensle yangi ukris u aibor yangi ukris u kerku yangi namar kata ka jingkerku ngamla banong ngalong ukris henry ngadeben yasrim ukris aka jingim ngadeben yade dur badu ukris haki kamgi jam joga ngadeben yade dur badu jisu namar ka jingshai kadaba halojoga habaga jingshai jong ukris kadaba halojongi ngin kerlalong kasur jongo belai ngi kerlalong ka saki jongo belai ngi kerlalong ka ya ka jingshai jongo kris haki weipa kas serniu kam de jingshai kas serniu ka kedau ya ka jingshai
te bun sin kai ka jimma jongi ngi kalalong ublai haka jingim ngi don bun ke baro ban sha hi kai dau Yanis Baptist haka jingim jongi ngi don kam bun ke baro ban pertu bun naka jingim jongu Yanis Baptist ladang ilaban le ki kam ker barit baria ngi snow kraw palan ngi snow sarong palan ban ngi don ke jinglong ban sakut haka ta ka jing sarong jongi ngi don kata ka jingma ban sakut haka ta ka jing snow kraw jongi bat kata ka lang bama ladang ilaban le ye namar ka jing shai ka ting shai halo jongi ai buram ia uba ai jing shai yangi ladang ilaban keren ye namar uta ka kata ka sur kadang pen kalai yangi ngide banai buram ya ka sur ka bawan ladangi ong ngalong ka sur ngade manga ba keren namar ngadon ka jing start la ngadon ka jing kalain met ngade ben kin mau ngayo bor na uta uba ai ubadon ka bor shisha u Jesus Christ nagata ka daw ngi baru mangi ngi don kamban penrit yala de hakamatu Jesu kanamba kanum sange yaga jing tui jonga sur kanum sange yaga jing tui jonga jing shai kanamba ngin ai ting shai ka jing yai ting shai jongi kalonga jing yang saki kane kalonga jing yang saki kabamut ni haban wan pai biang shakata ka jing mut kabau Jesu hikai nga im ha Jesu baru Jesu im hanga nga im ha Jesu baru Jesu im hanga lada Jesu usange ben im hanga but lada nga sange ben im ha Jesu ngamdon sur ngamdon jing shai ngamdon jinglong oblay ngamdon jinglong briu ngan hiarno shaka jinglong mrat tenaga taka daw ko himmen ko para ngide ben eat klan sange Jesu ben eat klam sange Jesu kumba ong Paulus pakuit ngide ben huziarba banong set o ya umensiam bakuit na pojoni wadnum kanglad ya umensiam bakuit ya ka kerlep mat ngi kanglad ya umensiam bakuit ha ka jingem jongi ngi sange ban tingshai ngi sange balonga serngyu ngi sange balonga sur Tinaga daw umensiam bakuit udeben yai tre ha pojongi kajing ale jonga jongi ive pa ive nadu ka por laka yangi hadu ka por bangi yap ngide bandon ha kene ka bor omde teng wadnum tarai ladangi wan shisin mas bakuit bad ngi duwai shi por arpor nginsa long ka serni ujongo pala nginsa long ka jingshai wadnum tarai ladanga pendep yaka novena nangdanga close no kataka chapter jonga jingmane jonga wadnum perkat ngidon haka jingshai jongo Chris kine baro kilongi dakishin ke jingyarap yangi ban pinkim yakane ke jingshai bakan tuit klam sange hapojongi lada ke jingshai omdon shu hangi ngimdon serniu yaka kelip mat ke jingshai ka sange banting shain halo jongi ngimdon serniu Shumuduria ka jinglong ba ka parte baro ka wai omdon jingshai Shumuduria ka jinglong ba ka sni kan sange banting shain baro shisne kai ka jimut jonga jingshai yangi lada omdon sni shu ha ka parte kan long kumno ka parte omdon bam omdon di omdon eye omdon bor met briush namar kadon ke jingyade bad kasngi namar ka ngitip lada omdon kasngi ngimdon vitamin D lada omdon vitamin D ngimdon bor meshu ha ka shing jongi bad ka met ka part baro kawe kan talot kan jot tengidon ngi sautu ngimla ban im kalam ka jingshai jongasngi henre hadukat no ka bakardor ya ka jingshai kabawana u Jesu kabalong ka tolong jonga jinga nagabenta jongi tingidon kamban le ayu ha ka jingim
ngimde balong kibriu basus ngohun ban ong ngala pindap ia ka jing duwai bun ki kristan ha kane ke juk ka minda kilong pindap ia ka rukam ia ka niam ka rukam kiba pindap ia ka niam ka rukam kim tikana ki don ha ka jing sha kiba pindap ia ka niam ka rukam kim tikana baki don ha ka jingid jongu kris kiba pindap ya ke niam ke rukom kimpat tekana baki don ka suru balai haki namar bun na pdeng jongi ngilom pindap bun ki kam ki jam kiba tre haki office ki pindap ya ki kam nadu shipu baje hadu san baje janmi ki pindap ya ki kam henry kiba pindap ya ki kam ngilabanong Kim don lese ke jingid ya ke ri Kim don ya ke jingid ya ka sarkar ki pindap ya ke niam ke ruka ya ke kam ke jam jongi namar kala dawa ya ki ban pindap handra kimla ban don jingid ye lese don bun ki nong tre sarkar ki pindap ya ki kam jongi handra kim don jingid kin dia tro ya ke ri ne ke sarkar ne ya ka jilla Kile kune baro namar ki kemilindi tangga tulok kapisa. Lese don haki inga sem chongiru ki kun gikti ki im kalam jingi de ki kimi ki pa ki shu pindap ya ki kam. Ki pindap ki don hala ki jongi daw. Kum kini ki briyu kimla balong ki kun basisha. Kimla balong ki rayot basisha jogari. Haka juga dur mangi ki kristan ki kunjungu ble ki kunjungu jisu ngilong tang ban pendap ya kan yam gerukam kalam jingid ngimde ki kunjungu ble namar omdon jing shai shu hangi omdon ke jinglong uble hangi omdon jinglong ukris hangi tinagata ka daw ko himmen ko para ka jingkot jungu jisu hakane ka ayam kalong lada pilong sur peni pilong kasur basisha jungu kris lada pidon ka jingim peni ba ka jingim kabadon happy kalong ka jingim kaba wan shisha naujisu lada pidon ka bormet peni shisha ya kane ka bormet ka wan shisha naujisu lada pidon ka sap ka pom Penny ba kinigi sap ki pom kawan shisha naujisu kaba mud baro arpo sau khanda jonga jingim jongi ngi penbana yaujisu ngi saki yaujisu kris but ngi len bun ki baro kaba tinju yangi ban kwan burom kumu Yanis Baptist nagata kadau ka jinglen jongu Yanis Baptist kalong ka jimpediang bar ka jingai burom ya uwe ubriu uwe ubele ubelang u Jesu Kris baro ka jingim jongi kalong ka jingim jong ka jinglen yanade kadbang idang len u Jesu unroi hapoja kadbang idang len u Jesu unroi hapoja kadba ngidang trang yau Jesu unsa ting shine haga jingim jomi tongin duai haga negi yukirish bakui bakane kanjia hapo jomi kane ka jinglong kanjia hapo jomi kanamba ngilong ki kristan ki bajanai ki bakui kalam kano kanaga jingar tatin haga jimmane yau Jesu Jesu bai kerku kardo yangi bangindup dan kaju ke jing sautu kumu Yanis Baptist banum kwan buram yalade banum wad iyaka kaspa janga parte henry da ka balen yalade ni kindiu yame haki himmen ki para jongi balonga saki balonga sur balonga jingshai balonga sorngiu jome haga jingim jongi
En nhà rọ giàu trai Jesus Christ.